xiên nga sha bên sha kho ngam la ban pen hon ya baro thân rei nga priang ya kita baro ide mau jam sha ka thong ban yo bun ki ong quality kambyang bun ki ong music ro kambyang teng teng ban kulek comment shisha nga snodu jing termai reya kita baro hapdyak namar ngambe babit babyak ngambe nong wai basha hikai baro ngale lai jong iskai ngamdon computer ki wai ngamdon kita ki microphone ngasuri kot tang du earphone ngamdon mixer nepok filter baro khoi hayeng lot ngasule tangda i mobile phone jong nga ya Andre nga songo ya pi baro kinong kersan bae jong nga ibapai like share subscribe lemba jong pi kat ne nga la banya chatang hakikam jong nga kublai shi bun ya pi ya bun sin nga sha ben sha kho ngam la ban pen hun ya baro Andre nga priang ya kita baro Kidei mau jam sha ka thong ban yo